Ai, nga leh ïa phi. Pherisa da krem. Nga leh ïa phi. Tut kren salam. Phere. Kalong. Oh no. Hei me nang leit sim permit me sene me. Eh me siri me nga. Hei me nang leit jrem sa pang mau me sene me. Eh me siri nga, eh me, eh siri me siri. Ni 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 dei akren u, ko ta chong chong ni akren ko. Siri me. Siri me siri, siri me siri. Ame siri me no ong. Ame. Koi me me. Oh, bok me mi siri u. Nga nang mut mi siat me. Kenang kaya me macam piun ba piun sitin wan tau. Peit mi sa pynwiri me mue da kren wa mi the warim sa. Da me da the her sim me. Isirat me. Mi siat ame sim wa. Siri sim do sa tran men do. Ai me, ai chong diang me da chai di me. Hai me dre. Man siat e sim me man ri. Chong no. Chong la chong. Hai. Tamwe tat isit sim halop na. Sim. Skap me pynchai ngoi me hau. Mi jisin ere mi siat ïa sim. Sim thut ïong bam khnang haba thngan masa. Isi lem na do. Tamwe thngan re. Thngan re siat sim nga wam do. Ta me sim wa ki thngan masa. Me da siat ïa sim mi jisin ere na. Dei na ta. Mi da thngan mwe. Mi da thngan mwe da. Mi chap re. Chap. Ta me sim no bro. Chap me da thngan. Em ta ka dei nga si hau re. Ai me sim wa ki en lai khon lai paran sa. Mi jisin ere mi siat ïa sim. I sim wa ki thot ïong bam ban pa i khon i paran sa. Ka dei ka ta ro. Ta mi sa siat ngang me. Ïa hap re me. Tang sim ni par nga siat oran. Biang me me da long lep ta de. Sirat de tang ta de. Long se e mi siat lot de. Sirat. Ngwa te nga jisim e me siat i sim. Ta me ngor mas chai da ngo jisim e la me ko chuang ju. Namar mi ji ju wa ki en lai khon lai para. Ta chui wa. Chui bru wa chi en lai khon lai para chui. Ka ju nan bela chui me. Mo e. Hapa me. Ta win me. Jisim e me. Ei, ei, hapa i. Mar men sim me. Ta, me mo jan no kai. Ish me ngwa kata me dang mo ja kum samla sa. Samla nga me sa da ba bru. Ani ani. Ka yung jitennat te me, da ji te me. Mi tat pan re la nga koi. Ta de ngam sa me, da sa de kata. Ngan de kata pat. Ilang samla re masa, samla re ta pan me kata. Ej me, ïa mynne de nga ai ridiang me. Haba mynne ka dang en na dur Aishwarya masa. Ta en thik na tin me, mi da ji me. Kat ong re ani ka puri men moj la um me. Ong ta kai. E me, mi ji la ti puri. Ji la ka me bna la ang puri. Ah. Ta me en de la tiwin me samla nga kata. Ah. Ani moj ja kynduh kata na bro. Ani da subang shan me. Da chuk kdum ni te me. Ani ani. Ngur kwa. Kdum la da tam su ta. Mawa berchang me. Am sa berchang. ma hau. Lehse ïa mynne te nga ai ri mi me. Ej me. Shishi. Ai ri. Te bia ta man phone cha. Ka dei a. Lo da ti samla lo lo. Pada ba kynduh re. Oh, dei marlok. Ka eh pyn chim wa. Oi. Nga en hanei surok me. Oh, me chim result la kata hu. Me pass me fail. Biang me ta me da pass. Ta me pynkhreh syiar la ka dota. Santa. Ta dei ngan ban nga te me. Ngan khrwait nga khruk khrak te me. Pas chet ja doh ba i pynda pur klup. Khleh sying, khleh susat. Ta te me pang me jam me. Nan ïong la pass me da sngewhun jerut ta por. Em eh. Mama me ta hau. Te di wan nga. Em eh. Ma. To me. Em eh nga slem ri me. To. To, to me. To. Guna me. Nga dei nga wan noh me. Te nga mut wan noh ar tu marlok me. Haba u ap result klas 10 me. Pass me ung de. Lok pynkhreh syiar santa nga wan ap noh i taw i khruk khrak beit. Ai da biang me. Kirem da syiar sung chwa sung kren chwa kam. Hai ta de. Hai. Te me. Nga da kan gong. Te jong si kan re. Ka yes eh. Tamarat. Tamarat no. Ti men dili sing ma ta pang mau me de. Oh. Sa ïa de me, asim anak klau la syiar ka en ha chung sa. Tran ïa me, mar in sner wa. En sner ma kena pher me. Ka mut, a syiar, dereng un asim.